Ngi dang don ha kali. Happy birthday, baby. Thank you. Te ïa samla bad keni. Ïa peit phi pat ba mo da ba. Lasi wan spend time bad i da jong. Te shi jong ha. Ngi leh barbecue shi bad ma. Khublei phi baroh, welcome sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta ka sngi mo ka dei ka New Year's Eve mo. Te nga shim ïa kane ka kabu, ngi shim ïa kane ka kabu ba ngin wish Happy New Year mo. Phi iwei pa iwei, nga ngeit ba phin don ha ka met kaba shad kaba khlaiñ, U Blei un kyrkhu ïa phi, ba phin ïoh ka New Year's kaba best na kiba best tam mo. Te mynta ka sngi ngin leh ïa u, ngin leh barbecue mo. Ha ïing jong nga. Te na ka liang jong nga ruh nga kwah ban ai khublei mo. Sngewthuh thymmai ba suk. Dei re mynta ruh trai da la upload ni video ta trai. Ka la tam ka la dei shi jrong. Ka la dei New Year. Te nga kwah ban ai khublei phi iwei pa iwei kiba support kiba baroh hi mo nga ong. Te Blei don ryngkat bad phi bad ka ïing ka sem jong phi baroh ba ne sngewthuh thymmai ban wan 2026. Ban ïa biang kamai kajih ban ïoh ka met kaba shad kaba khlaiñ ban biang na dong ha dong. Tang kata hi na ka liang jong nga. Ta, okay, ta ngin sa nga sa pyni ïa phi mo da ki la wan ki ba ha ïing ba sem jong nga, te mynta sngi wan spend time bad i da jong, te shi jong nga. Ngi leh barbecue shi bad ma. Ngi leh barbecue ka ding ka la don lypa ha bar. Te ngan sa pyni phi ngan ryngkat ba ïoh eh. Te sa peit ïa kane video haduh ban da kut. Bad kumjuh ruh sa enjoy and sa like, share and subscribe. Sa like, share and subscribe. Te dei mei jong nga mynta. Te ngan sa pyni ïa phi ma. Bye bye. A few moments later. Phi mut leh ïa u. Mut, phi mut klan ata na. Ta. Leh bha sa ski ski. Eish, kumto kan. Peit ma hap long round beit ngam tip ra. Round jesa na. Wei uto, uto, ym dei uto, ata ba pyllun uto, uto, u la klam map shibit. Kong, ektu bhara leke aao na, borton. Borton sini. Ra bra ka, ïa uta ka da bor. Ta ken phawan ra ka pliang ban buh ata. Wei to, eh. Wei to. Map India. Map India tu phi. Oh, u empat u la jlong bol. Jlong, jlong. Tu la jlong bol. रुको जरा, सबर करो। नहीं होगा, लड़का से नहीं बनता है। नहीं होगा? हाँ। नहीं बनता, ta la ong. हाँ, सकेगा। Mynta ka sngi nga la don biang bad i Kenny. Te ha kane ka video ka jong ngi kaba mynta ka sngi ngi mut ban jubab ïa ki jingkylli jong phi baroh kiba phi la kylli ïa ngi mo ha katu ka part 2 mo, part 2. Te mynta ka sngi ngin jubab ïa kitu ki jingkylli ki jong phi. Te ngi kham lah ban leh ha ki sngi mo, kine ki sngi ban ba la dep mo. Namar ba ka don ka por ba i Kenny bun kam, nga ruh nga bun kam, ngi kham lah mih te da nga lait por nga ini ym lait te, te ka daw ngi pynmap na phi ba ngi la kum slem te. Mynta ka sngi pat de ngi la wan lam, ngi la wanrah sha phi ïa kane ka video. Te mynta ngin ym pynslem shuh, ngin ïa sdang noh. Mano ba hap ban ïoh ka jingkylli kaba nyngkong. Te paralok, peit kane ka video jong ngi haduh ban da kut phin sa ïohi ki jubab. Te wat ym sngew ei ei mo ïa kita kiba ngim, kiba don kiba kylli kajuh shi kajuh ruh em. Te ngin ym jubab shuh kein. Ngin kylli beit tang ïa kiba long kham important mo ki question. Kiba long kumne kumne te ngin ym jubab ruh mo. Te paralok mynta ngin ym pynslem shuh, ngin sdang noh ïa kine ki jingkylli. Te ka jingkylli kaba nyngkong ka long, who said I love you first? Sherry ne Kenny? Kane ka jingkylli la wan na i Shaibor Mawlieh. Te i Bah Shaibor Mawlieh i la kylli ngi, who said I love you first? Sometimes Kenny, sometimes ma nga mo. Ka don ka por ka. Kata ka jingkylli ka dei mynta. Ngi hap ban la markylliang mo. Markylliang. Markylliang. Equal, equal. Te ka next question kane te baroh baroh hi la kylli kane jingkylli. Mano ba kham heh snem, i Kenny ne ma phi ne Sherry? Ba la katno snem ïa samla bad Kenny? Ïa peit phi pat ba mano ba heh nga ne heh ine mo. Heh nga, yes, nga heh ma nga ïa i Kenny. Te phi don crush ne em ïano ïano? U actor ba phi act film lang sa jubab ha ka part 3. Oh, ngan jubab ta. Oh, ini dei actor ri, obviously. Ini dei crush jong nga mo, obviously. Di ïa kylli mynta jingkylli te. Ilang. The next question ini wan na Fatima, Fatima Jana. Kane. Kane ka dei ka jingkylli na ka bynta i Kenny. Balei bam tu, bam tu jingbam kan. Ta. Ngan hap kylli ma nga kan peit ka dei kane ka jingkylli. Kenny, phi la ju don jingbishni ne em ïa i Sherry ha ka por ba i ap film ne video jingrwai ïeit bad kiwei ki actor? Em, ym don bishni, ym don jingbishni. Ym don kata ka jing, ym don em kata ka mynsiem ba ka dei ka kam. Balei shu bishni ma ka dei ka kam te kumba ini ruh mo. Ka dang poi re sha sha. Yes. I like it. Khublei kti na. Congratulations and celebration. The next question. Hi baroh, kumno phi ïa long? La slem bha nga khlem ïoh ban mih video shuh hapoh YouTube, ha ki film lane ha ki music video. Te nga la miss ïa lade ba ngan leh video. Kumjuh kumba phi sha ruh phi la ïa miss ïa nga. Namar nga la ïoh shibun bha ki messages, ki comments hapoh Instagram. Phi la ïa text ïa kylli ïa nga ba, Aba, shaei phi jah, balei phi khlem mih video shuh, la slem bha, ngi kwah ba phin pynmih video kumta ter ter. Te phi tip katno nga sngewkmen bad nga sngewtynnat ba hadien ka jingjah jong nga katto katne por ruh ba nga bun kam, hynrei phi dang ïa kynmaw ïa nga bad phi dang ïa wad bad phi dang ïa kwah ïa nga ba ngan pynmih video. Te dei lyngba kane ka jingïeit bad ka jingsupport jong phi sha ki paidbah ka pynlong ïa nga ba ngan ïoh mynsiem bad ba ngan leh ïa kane ka video. Te ki dang duna ki subscriber, ki views, hynrei nga kyrmen ba kumba phi ju ïa support ïa nga na ka por sha ka por, te nga kyrmen ba ha kane ka por ruh ba nga la pyllait video ha ka channel lade, phin nang ïa support shuh shuh ïa nga kham palat. Mo. Te mynta ka sngi ka dei ka birthday jong nga. Te ngi dang don ha kali. Happy birthday, baby. Thank you. Te ngi dang don ha kali mynta. Bad ka video kaba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ruh kan dei shaphang ka birthday jong nga hi. Te ngi dang don ha kali. Phi dang ñiah kali. Hi. Bad ngam tip re shano in ïalam ïa nga, nga shu ithuh hi kane ka lynti ka dei ka lynti ban leit sha Mattilang Park, dei em. Ban leit sha Mattilang Park. Ngam tip re i kwah ban shu ïalam kai ïa nga sha Mattilang ne tip i don aïu shu shapoh Mattilang i kwah ban ïalam. It's a surprise mo, balei shu ïathuh dei. Kwah ong balei ke long surprise. To nga sa peit, phi tip nga la long excited bha mo, namar ba ha ka birthday jong nga ym pat ju don mano mano ban ai surprise ne leh surprise ei ei ïa nga te. To you are the first time, baby. I think so, baby. Yeah. Te nga la sa long excited bha te ngin la jan poi hapoh Mattilang ruh. Te ngan sa pyni ïa phi sha, da poi shatu ba i don aïu shatu shapoh bad ka surprise aïu i la pynkhreh na bynta jong nga. Te sa wat nym pat skip ïa kane ka video, sa peit kut bad sa peit ka don aïu bad surprise aïu mo.